Namar balwan pai uking Sadio Mane kum u champion ha Afrika lakmil ti ba ha ka jingil ka jong ka Al Nassr shibit manta kamit kan kham yo bor shu namar manta u Sadio Mane ulala ban ye don manta rangkat bat u Cristiano Ronaldo ban yarap lem ya ka Al Nassr bat marsen dep tep kul ulamin Yamal lang ba ka bicycle kick ulale da ka celebration jong u Cristiano Ronaldo bat habangi pha na kalian jong ka Al Nassr lada ka laban job kala nang don shu ka Jinkerman ha ka Saudi Pro League hadin baka Al Hilal kala drop no point da ka bakal kut ha ka jinge khai hanin kamit ha ka jingkun persya jong ka ya ka Al Riyad bat da ka ne ka jinge khai jong ka Al Hilal kala nang don shu ka kabu ka bakraw ya ka Al Nassr jong u Cristiano Ronaldo ban penduna ya ka jinge per bat ka Al Hilal lada ka la ban job shibit menta kamit ha ka jinge kun persya jong ka ya ka Al Tawaw ha ka por khat wei baje namar lada ka Al Nassr ka la ban job ha ka ne ka jinge ka Al Hilal kan la ban tampon ya ka Al Nassr tang san point ha ka Saudi Pro League